Som ban shu mih tit. Sngap ma phi seh ka jingsawa ka um. Jingsawa u slap peit nang jur man mynta katba nang kren lem ma nga em u nang jur bha. Sngap to pyrthat ruh. Hello guys, good morning. Te mynta em phi lah ban ïohsngew ba ka um ka sawa bha em. Namar ba ka jur bha ka slap shane jaka jong ngi mynta ka sngi, mynta ka step. Bad baroh shi miet hi u la shu bom beit. Pyrkhat ruh kata. Haduh ba ka light ka network ka dang jah mynne mynmiet ka network Airtel. Ka Jio lei te la kumba shi bnai hi la jah. Ka light te stayaw ei. Trai phi ïa sngew kumno paralok lada phi long kum ma ngi shane em. Ka long sohsat bha ïa ngi namar ba ka network ka light kam ju biang re mynta pyrlyiur em. Dei pyrlyiur em ka light ka network kam ju biang re shane jaka jong ngi. Peit phi lah ban ïohi ba u slap. Ni la palat sha em. Tang ban mih na ïing la jaitu la shu shong sah beit som ban shu mih tit. Te tu ka kait peit isynei hap shu shah slap. Tu ar tylli phi ïohi em. Tu Sohkynphor itu. Te mynta trai la shi taïew ar taïew la shu bom sah u slap em ngi khlem pat ïohi sngi re. Ka light em ngim ïoh light mynta baroh shi taïew. Ka network ruh tang ka Airtel hi tang ba mynta naduh mynne mynmiet em ka la thut. Kawei kawei ki sim card lei kim mih syndon re shane jaka jong ngi shane shnong. Mat ba dei shnong kyndong em kam da biang than re ka network. Ba dei shi jaka ri them. Kam tip balei u slap u la leh ka put shisha ne ne. Tang ba shane hi ka jaka jong ngi em ka dei hi jaka ba jur slap namar ba ka dei sha ki thaiñ Sohra sha War Sohra. Ka long kumne beit tang la man ka snem hi. Mynta ka por em ka la dei 8 baje tang ba ka dang long pat kumba 5 baje namar ba dum lo em. Nga leh em la sngew ban ïoh ba ïong khlieh ruh namar ba la slap palat em shu thiah hanep ma khriat. Ïa. Ni ba khlem ai la syndon em tang ban ei tang ban mih shabar ïaid kai peit pyrthei ruh ym ïohi ei re. Tip ka long kumno shabar, da mih nangne na ïing da ïaid kai shisha shisha tip ka long kumno. Te ngin sa ïa peit mo paralok ynda la kham rang ka bneng da kham ai lad. Te ïa mynta hi em i long re peit slap. Sngap ma phi seh ka jingsawa ka um. Jingsawa u slap peit nang jur man mynta katba nang kren lem ma nga em u nang jur bha. Sngap to pyrthat ruh. Ïa ngi em ngi long sohsat bha mynta pyrlyiur em ba kumne peit network kam don ka light kam don. Nga trai sha thaiñ jong phi ka long kumno. Ban dei sha sor em da long sha sor kumne trai ki briew la sohsat bha ma ngi pat. Hap shu shah hi namar ba dei sha thaiñ Ri War em ka long jynjar hi namar ba shane ba bun ki dieng ngim lah ban tip ïa dei ba ki kut ki sainar ne kumno kumno mo shiteng kynti shite shite. Te ngi hap shu ïa shong em ne hap shu ïa thiah shu ïa bam. Hap shu ïa thiah shu ïa bam beit mynta pyrlyiur em namar ba ngi kwah ban tang ban peit YouTube ruh em kam long re ka network tang ban call briew ruh kam long re ïa chat message ruh teng teng ka kam rung re. Shipang ka la mih shipang ka la jah ka network. Ka light lei na ïa kren re tang la slap la kut. Wat sha thaiñ wat sha ki thaiñ Longsor ma. Sha ngi lei shane ka dei hok hi ïa ngi. Ka long boring sha ïa ngi em. Te ka dei sha ki thaiñ jong phi ki tu ba na sor em ki don ki ba peit ma ïa kane ka video. Trai hi ïa sngew kumno ma ïa ngi. Tang ba ngi sngew sempul pat. Sngew sempul ba ka jingim. Hap shu ïa shah hi namar ba slap ba te ma. Te mynta nga shu leh video kai, ngam tip ngan sa upload katno baje shibit, da dei ba ïoh network nga lah ban upload kloi. Te sngewbha ban ïa kyrshan ïa nga, sngewbha ban ïa like, ban share, ban subscribe ruh. Tang katne hi ngan pynkut noh. Namar ba ngam don battery shuh em. Ka battery ruh ngi shu charge na ka solar. Mynta ka solar ruh em ka long tlot namar ba kam mih sngi baroh shi taïew. Mih sngi baroh shi taïew em, battery te la sdang down em. Shu don hi ba long store. Hynrei ka sngi da mih sngi ka tlot ka solar ruh. Tang ban tbeh por miet ïa lade ruh ka long hap tyngkai ma. Ïoh ka down noh, duh ban charge battery, ngam charge battery ruh charge tyngkai ma. Te paralok tang katne hi ka video ngan pynkut, sngewbha ban share, ban like, ban subscribe kumba nga ju ong man la ka por sha ka por. Khublei shibun, take care, tata, bye bye.